Jesu Christ pacing isnei pai kikmat jong mi shanga shapo pa ya mingam khot pa na u kun jot plaza kuma Jingpule na kitab aru Samuel kal nong banyew gud khot saw du san khat ar khat saw mat khan riu kakten utrai kalawan hunathan khilej bat yathu eu shakri jonga utaben kumne utrai enda kisngi jongphi kilakot bat phila thia bat ki pa jongphi ngan sakantiu se eu khon jongphi uban sami nakamet jongphi bat ngan sa penskam yaki hima jong u on satay yaka yeng nak banta ka karteng jonga bat ngan sa penskam yaka khat jong ka hima jong u shi junom ngan salong ukpa jong u bat un salong khon jonga bat yaka yeng jong pi bat ka hima jong pi en sa penskam shi junom hakmat jonga yaka khat jong pi en sa penne shi junom Kaktian jong utrai kasam baprap kondai ki khon ki xiu jong u kinne junom ngan roi junom ya jingis nei jong me atrai habaro ki pateng ka chintur jonga kan pen bana ya ka jingbat juban jong me ngala pen bana baya ka jingis nei jong me la penne junom ka jingbat juban jong me ka yeng scam kat ki beneng ki khon ki xiu jong u kinne junom ngala ite ka jutang bat ubala jet jonga ngala smai udabet shakri jonga ngan pene ki khon ki xiu jong pi junom ngan pen skam ka khet jong pi pateng la pateng ki khon ki xiu jong u kinne junom un sapata shanga melong ok pa jonga ublai jonga mau siang ka jing pen em jonga ngan tengkai ka jing e bayane jonga u barabor bat u ka jutang jonga kane skam ki khon ki xiu jong u kinne junom ka jingpule na ka shithi u Paulus bakho shaki Kristan harum kalenong ka basaw ka dikhat ka bakhat lai khan riu du khat phra ban ar puar ka jingkular ho Abraham ki khon ki xiu jong u pakin yo patenge ka parthai kam shamwan naka an Henry naka ka hok jong ka jingen dei naka ta ka daw baro ka syong ha ka jingen khnang ba ka jingkular kan long da ka jingai e bat ka ba en pentikina ha baro ki khon ki xiu jong u tang ha ki tu ki barakhe ka an Henry ha ki tu ru ki banget kumbanget u Abraham namar ba ulong ukpa jungi baro kumbala tho ngala pelong e phi ukpa jong bun ba ki jai ben riu hakmat ublai yaw ba langet ba pen em ki bayap bat ubat haw ki eke baro ki ba dan mansua haga jingkermen ulanget wat la idon jingkermen ba un kelalong ukpa jong bun ba ki jai ben riu thek kumbala la ithu ye u en sabun kat ne ki khon ki xiu jong phi nakani ka daw ya ka jinghet jong u la nyeu ha u kum ka jing pen man hong các tiền trong utrai ka jingpule na gospel bakhoi kat kum Matthews kalenong ka beningkong ka dikhat ba khat riu khat pra du ar phuai bat ar pusau u Jacob ulong ukpa jong Joseph utanga ka Maria nak bala khayo Jisu yaw bala khat ukres ka jingkhaw Jisu Christ kalong kumne ka kami
jong u ka Maria kalai te ktien bot Joseph Henry Shua bakin ye poi la syam bakalapun naumen sim bakut baru Joseph utengah jong ka baulong bahok kwa bantat rong ye ka ulamut mempelaj no ye ka jar Henry kat ba udang perkat syapang kani hakmi utrai u angel utrai la pau ha u ha ka jingpo sni uang ko Joseph ko khonu David buat syapting ban syemi ka Maria ka tengah jong phi nabaya ita ibalas seng haka ilong nau mensim bakut kan khau khun bat phin khot kerteng ye u Jisu namarun pen im ye laki pat na ki pop jengki kumta habau Joseph la kandet na batia ulale kumbau angel utrai ula patha ye u ka gospel jong utrai